Kibashakot sa kajingyalang pensngapat ba lani ka public hearing kabala penlong daga expert committee ha State Convention Center halor ka baha tungkam lani ka State Reservation Policy ka Jala Meghalaya ha ka Laitrek Urisau arja arpusau ka daya kitu kibala dap ban IT ye kijing ai jingmot da kijing tho haswa bandan ka hearing. Kumba kapau, kibabun kila ai kijingmut bat hakate kasngi, wat kinoy sait anru kidan kibala ai jingmut bat wena kibala la ban yo ban yakran day uba Erwin Kis iem sutanga. Habakran sikilat pathai kubor uba Erwin ulaong. Haga jingpen bet thamaya ka State Reservation Policy, la ai jingmut ban pensyong nong rim na ka jingbun pa hapreng ki khasi jaintia bat ki garo, ya ka bawla pensngau, bas san po persen ka ban long sya ki khasi jaintia, lai po persen ya ki garo, san persen ya ki baduna kotmat, bat khat san persen ya ki wei haka general category. Nalor kene ulaong, bola ai jingmut ban penthamaya ka Constitution, Scheduled Tribe Order khat kandai pa san po, namar ki don ki riulum ki bawan kenria sa Meghalaya, bat kim don hok ban yo bha thungkam. Ula dawa ru ba ka committee ka de ban pai khmat ban ai bha ru sya ki samla ki baduna ka yo ka kot. Nga wan kumu nong sai a nga mi khmat lang yo ba Dr. Philomat Pasha i Professor of Economics bla sangkai ngawan ru kumu legal advisor jongki ribhoi dorba te ngila submit ka detailed written arguments jongi ngila base iki arguments jongi halor ka ruling ka Supreme Court ro ki babon te ngila pan ru ba number 1 kalong ba ya ka 80% higa bangidan menta ka bagi divide sapo hajing sa katkum ka population demographic lani ka jimpun jong kipat kasi jantia ki kambun bani garo te kalong justified na kalyang jungi bagi ong kadi bandong 50-30 ha jo pa ngila ong ba ya kini ki badon kajing tuna department dei ban ai san persen ki habaro ki dia mendai tang habaro ki sektor nadu ka jong ki khasi jantia garo ki jong ki other scheduled tribe langta ya jong ke general ru hajing sya ki di ban bu 5% ki ba don kajing tuna department ngilapan ru ban revise ya ka scheduled tribe list namar kat scheduled tribe list ki don kinaga ki pamdai ki jai benri ko badai nang ni ki kuki mentap hilai ina po Manipur kumno kini ki papun ki ya phet nang tei namar le ha jai health ki don ki piate ru ki kuki henre ki tribes ki bla sa ban ki hang to ki ya yeng sem ko jonga hi ka ba ailat ki begin sa itu saipung ko tu ka dei ka kanong temen kajong ki sem kijong ka yeng sem kijong te kila wan tu nadu ki khat news pa e gini kan news pa san po prapo kunto lawan to i kitu ngimdon nyuma i kitu kiba ladon ka kateng hapo janjian skimdan objection nomor beli ki dei ki ladon hi laujong sadar ki tit hi mano badai bumdai hanrei ngi i pade ba ima kolong ba kini ki kuki zo tribe kini kila ya tur mentah kila sarkai kum sipo mi mentru e kila pon halu ba sabapalan dia kata ngila ai ke jimut ikan komiti bagi deban ai ke jingtho sika sarkar Meghalaya bahkan revise no ikan ka constitution scheduled tribe order jong 1950 jong ba sign president ngila ong ru ba lapoi ke por menta ba don kamban perkhat ba ya kini ki baduk tam hak society ke jongi hagi ke hak jai beri jongi ba kide ben yo nongkong maki man hakane ka Supreme Court ka pass ko ka ruling ka jongka ka judgment how Devendra State of Punjab versus Devendra Singh hang tu ki ong bakat la bandon ki sub classification kam tam ban pe gini ki baduk tam ban kin yo ya ka la ban yo ya ka kam sarkar kata ka we hendrai ka ba khaddu hi ka bangi press mentahi ka banga press ka lomba kalian ribu darbar ki omba ya kata ke 80% ka peladon lupa hapo ka kani ka 1972 policy kani ka ba mentah bagi dangnya pek kini hak district level ki de ban penek ba kata berapa persen bagi lokal ki breu ki basa ki district ki de ban yo ya ka yo ki chongki te nomor kata kadau ngala keren bah mantan kila isim ya ki points te ngisi adon ke cikerman ba le sekan poi ka ba hatam ka rai jong di komiti kat kum gajing kan ka ngila submit kilong deserving ya 30% kata ru ngila item iki jing sa kadi ka poi kum ba arpu pra point san persen tambah ngi om bakalong fair bakan long by 50-30 ya kata ka ba yu mendai bangi persya ngi yakina
kata kajing kita na pemkta kata ai ka sarkar padakan pai ade nomor beli ka tu ka policy ka bala adon kini ka reservation policy ka Mantaro baki reserve ikito mo kibu ya reservation ba haduk tak haduk kinda yo ikayo te kata te kinsa pai pada ka sarkar kan kinrai ngi nganga ya sa na ka bentar ka ika bangi ka balong hok nomor habangi pun pai mangi tinggi dan kampan yo mangi kambun te kata pada ka maki te watang ya ka ika badan ru bon kimla te bana point nomor kum kita technical post kini kita wat kani ka reservation policy Mantaro kadon te ka ayu ka exception bala kimla ban feel de ki local ki jongi ki fill up na de kini ki non tribal dan ki wiki sai bende dan rei sakawai pada kalong ba kani bi ngim long ban sya bakan don ka jinga kini wat kini ki ka hok jong kini ki coach ki rabha ki hajong ki ro long ban ayu ta ka ba weng no tu ki weng no kini ki naga tribes weng no kini ki yu naga to sel tribe list ki jongi kamut ka hok jong ki ro kan ne kin ndai bangi kwa mpedo hok no ngi kwa bakan ya kat kum ka hok ka ba pau haka jimbon pai ki jongi haka backwardness ki jong ki bri ki jongi nomor play pinapai ya ka ni kita ki bala kiu ke belasan ke hapren ki jongi ro ki bon ki ba don ki sor mo sor slong hajwai hanong stain gunto han ki babon ba ki basa sepo ki than nong kendong ki ba don karep karyang ki ba don naka mo ka im kendoi jakpo untuk kita pada kita ki ba sitam ba ki baduk na ki baduk tam hadin bala khang ga doyong khang ga di mo mentah khang sakama khang sakasiap te mentah sarkar kapan pekin ke ikum no bande nomor beli la fi ong kata 40 kan saya mi biang ka thma pada sungi nomor beli kambun pa bangi te bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shafi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya